ublay pi baro bat yangiru kibedon hagani kapor kum ki hab kiberet bat ngi pdiang sngobha lingba jongani kapor ya pi baro kamtam ya ki hab kiberet syakane ka program na ki persara da ka ba pipe lengba ga Good News TV channel ti menta nyin swabini ya chaprang ya kani ka jing syakri ka jing lingba jongani kapor tingin ya bu hoblay ha ki jing duai ni aingo yeme a hoblay bokpa jing ya babaneng lengba jongani kapor troai ngio ya kabanwan hagani kapor bat hagani ka jaka nagabanta bania sam hi ke kitin ka jong oblay lengba jong ki hap kibret lengba ki sap ki talen ki ba metroai mila ai ha ki hap kibret to ai pedeng jong ki trai kin long shisha ka jing kerku ya ki wei pat ki bensim ki bokodor bat apa ki wer ki bapet ya kani ka program trai kalong ka jing kerku ya ka jing imu jigi dorkar ki wi ki jing seng khana ro ki be yo bani shimtai ka bakum kani ka lat ya ka bakin yo ban wan ya ka man pen pawe ka ka ba ki don ha ka jing imu jigi khamtam ban pendon burom be ka kerteng ka jame dorkar ro trai ki jing seng khana ka jing ka don ka banta ka ban shim ki ka banta singau jing rai jing maaf igi pom ha ka kerteng ka jing jisu ngi dawai ngi pan ki ni baro amen te hakani kapor nga sngobha ban khot ya i ban penskam maulong inyo ban penpule na ka kitien ka jong ublay Lena ka Ephesus alenong ka ba handel katukot ka benengkong makaba ar pikit kun to ka ngo yalla kikme kikpa ha utrai na mar kane kalong kapadeken to purom yalla ukpa pat yalla kakme kabalong ka hukum kapa ningkong kapadon jingkulah kublay shibon ya i ban penskam maulong ibala penpule ya katu ka kitien ka jong ublay un kurkhui pi ka jong long khna ka jong pi ublay nang ai pi ka met ka basat ka baklang te hakane ka por nga soba ban khot inong duai inangsan syaprang marbanyang tangina doi pa chingi ubahap ning long bakut keteng ka jong me try jisu I aingo eme bamela don kat bat ngi hado kane ka por try jisu to yarap ingi bangelong ki khna ki batep sngi ki bako ngo bat ki ba i jeme try jisu don kat ru bat ngi bat ki khna baro ki ba pajakan ka program try jisu ma pro ki pop ki jangi bang itu pensosi eme man kasi ni pan ki ni baro ka keteng jong jisu kris amen ito ublain kurkhui inangsan syaprang marbanyang ibra dua ileng bagane ka por ba ublay nang kurkhure pi ka jinglong khana ka pi ublay nang ai bore pi ha ka jing im ka ba man ka sngi ti ha ka ni ka por ngin yo no ya ka ne ka program ya ka ba kum ka jing seng khana balang moyong ka don ban ai ha pi lang baro lingba jong kani kapor kata kalong ka program ka bakum ka jing seng khana kan ai kalong ka story telling tengin yo ya kaban sngeu iwe hadin iwe kini ki hap kibret kiba long kumne harum ki kerteng kiba kin saai ya kani ka storytelling kalong kumne baningkong na i sanda jingkemen marbanyang kabaar na i lawan dapi mani kabalai i layalam nongrum basau i ai meka shisha karbangar basan lukibon Emily. Kublay pi baro na kerteng isanda jingman marbanyang hakani kapor ngane thuak khanaya pi shapang langut shipara na kaktien ublay ila ban syam na ka gospel lu Yohanes kalnong ka bakhatwe ka dukhat ka baningkong hadu sa fusaw badru na ka gospel lu Lukas kalnong ka bashpau ka dukhat balay pupra hadu sa fuar kini kilangot shipara kide na ka way ka nong red ka bakerteng ka Bethania ikerteng jang kini kilangot shipara kilong ka Mary ka Martha bat Lazarus kini kilangot shipara kide ki parlok jang Jisu kiju iet bahayu Jisu bat uji suru iet bahaya ki bat kumta uji sngotenat belikai shiyeng jang ki
Sisien ujisu udang likai siyeng jongki kamartha kalak pediang sengobha bat kalak penbuan kam melade ban pen krek bam bat kiwe kikam dan porsho ban sngap ne syong hajan ujisu. Henry ka Mary ka syong haki kejat ujisu ban sngap ikijing hikai jong u. Kamartha kalai i kanie kalak dam bat kalai ong hau jisu. Kutrai memi i baka para jonga kam yarap kam lem yanga to ong lem se eka baka nyarap yanga. Ujisu ula ong hakamartha. Ko Martha. Balai papen kuslai bat penbuan kam meladi syapang ki e jong kani kaperthai. Henry ka Mary kalak jet eka babahatam. Sisien ula seras upara jongki ula kempang. Ka Mary bat ka Martha kila kuslai bat kila kmi linti ya ujisu. Henry ujisu syam la ban wan jengok yaki namar udan jengai na kani kasnong. Ti ula seras ula nang pangjor bat ula yapna. Ka Mary bat ka Martha kila yayam pat do nuot na kabenta upara jong u. Ujisu haba ula tip yakani ula yawer yaki sendran jong u ban let kasnong jong ki. Ka Mary bat ka Martha haba kila tip ba ujisu ula apoy sisnong jongki kila mare na jengai ban letan ya u bat kida ong kutrai la dami la dan hangni upara jengi syam la ayam. Henry mentarungi ngek ba ka ba me pan na ublay un ai hame. Ujisu ula ong haki la da padan kat kata kajinget upara jong pa un yo im. Bat kumta kila let syakata ka lum jingtap jong ula seras anda kila apoy ka Martha kalau ong hau jisu. Kutrai ula seras ula iutung namar ula yap la sausngi. Ujisu ula ong haka ngamsyam la ong hapa bala dapan nget pan yo i ya kaburam ublay. Bat kumta kila kli ya uta umau kang ka jingtap ula seras haba ujisu ula kmi ula duai. Bat anda ula dep duai ula pertajam. Ko la seras tu mi no. Bat kumta ula seras ula impan. Bat anda kila dep penlai kita gijing sop jog ula seras ujisu ula palit no yaki syayeng. Kajing hikai bangi yo na kane kajing yatuk kana kalong. Kabaningkong ni ban long ki kena ki betip sengi ki bako ngu kenang bu ujisu unlong uparlok jangi. Kabaar nyimdai ban long kum ka Martha kaba sulap miet tang hakikam ka perthai Henry ngidi ban long kum ka Mary ban sngap iki ketien ublay kenang ba ujisu unrong haka donut kajangi kabalai kawai ba kacing hikai ka long ba habang idan kacingit ka baskam ublay unle iki kamba ki bakraw ha kacing kajangi ublay na kabenta kaburam amen. Kasni pakamanya pibaro, kagerteng jonga kadela wanda pimani. Hakani kapuangan itu ya pi syapang unong semaria papa. Kabangila bensyam na ka gospel ulokis kalinong kapsipo karkot kapa arpo san hadok lai pawe. Hakawi kasni kada ujisu udang itu kena yaki pa pakaliti siya ublay kalong kajinget pet kajinget yala upar madan kumbaya lade. Hang talo dan uwe uriu sait ubala kelia ujisu kumne. Unu te ulang para macan jonga haba ujisu ya sengo ya kata kajik keli jong ta uriu sait ula to ya u syapang kawe kaparsi. Ujisu te ula ong ladang uwe ubriu ubala lalet hiarsha Jericho na Jerusalem. Apeteng linti uni ubriu ula kindo ya kinong to. Kini kinong to kila sya ya uni ubriu hado ula mensaudre. Pat kila lute lut kijing dan dang ubara hado kisapti dang urute. Hangta kini kinong to kila pet pat ino ya uta ubriu banyap na hangta. Hadi lawan yait we ulinda jong kijiu. Uni ulinda ula yo iya uta ubriu ubla mensau ubla tra hamadan. Agajaka panyarap yaw da ubriu ubla mensau benban uni uling da ulayat kerna surut nanti. Hadian sipang arpang lawan yat patsa uwe ubriu nakijat lebi. Uni ulebi ulayo yaw da ubriu ubla mensau benban uni ulebi ulayat kerna na u. Hangta lawan yat we unong Samaria.
ula yo iya ta ubrio bat ulas ngosen iya bat ulas sopat span kijing mangjong bat ula kit ya bat walam ya saka yeng basaban Sumaria hang ta. Hakastap kabubut uni unong Sumaria ula ay artika ya ta trying basa. Pat ula ong ya pan Sumalam ya ta ubrio hado ula yakot pan sa siulut kijing penlut na kabentaban Sumaria uta ubrio. Di hati nujisu ula dab ya to ya kata parsi ula kelia ta ubrio sai. Habatan kini kilangut ulong para macancong ta ubrio ubala syak na kita kinong to uni ubrio sai ula jubab unong Sumaria papaken ujisu te ula ang ya kelet tolet mamiru kumjo. Kani ka parsi ka gedo yang iban ngenlong ki bakloy panyarap ya kiway ngite ban it iway ya iway pat ngite ban long ki pasngore koble shibun. Step ka besuk ipi baro ningkong nga ingo yu blay bula ay nga ni kalat bangan wan bansa ma preng jong pi ka kubuan nga ketien ka jong blay. Bat nga ay ku blay ru ya kinong yalam jongi bat ya baro ki bapet ya kania ka Good News TV. Kakana bangan ay api minta kasni kadai Shanu Finland. Adan arngot shiparlok kasara bat kadaya. Hakawi kasngi kini arngot kila yat kai kata kawi kasurak. Bat kat bakidang yat kata kasurak kala adan arlat. Kawai kalat kabakelut kabadap tang di gijing sobha sudah. Bat kawai kalat kaba kem kabadap tang di gijing sudah. Kasara kala atan kadaya bakini yat lang na kata kasurak kabadap tang di gijing sobha sudah. Hendrai kadaya kam tre kaong ba kemejong ka kam sya ka. Te kila nang yat no la kajong. Kasara kelayan nagalinti kabakelut kabadaptang di gijing subah sudah. Ti kadaya pan kelayan nagalinti kabakiem kabadaptang di gijing sudah. Karena kadaya kadang yan isya kibathar kila dung yang kejat jungka bat kalili uperthat bat uta ulo berbendu ulawan. Ti kelawan gijing pensyai hakadaya bagan let pai banyan lang bat kasara na kata kasurak kabadaptang di gijing subah sudah. Hendrai kat bakadang lit pai banyat kala bat kala kedia kekejat te kampan si banyat na kata kasurak kabadap tang di gijing sudah bat kay iru ya kasara na siliang surak baka kawe kti da kajing kemen bat hakata kapuar kalawan kajing jabas ngau shirkai kasara kala apa ya bakut jang kata kasurak bat kamla ban pai din shu kala hap skatliu kabadap da kading bat kala linyar ngau shirkai kadaya kala yo ngau ya kata bat kala snow shap tiang tie makaru ha kata kapor kala apa ya bakut jong kata kasurak bat kayu iyo ujisu bokne lagi kiti ban pedangnya ka tie kata kapor kita ki jimpang jing stam bat uta ulo berbendu kilaja tie kayu istang yang jing tabah kaba pernai kata kapor ka daya ka sotu bakala apa i sebeneng ka bible ru kayu tu ingi badan arteli kilinti kawai kalinti kaba keluat kabadap tang di gijing sobha sudah kabalam sudujak bat kawai kelenti kabakem kabadap di gijing sudah kabalam sebeneng ikani gijing itu kanal penchung rem naga gospel umat hayos kalau nang kaba hinyau kedekat kabakat live kat sa ublay naga bentang buram jungu amen Kublai shibunya pi baro mengakateng amika sya kabangar pamtas ni tu kanai pi shpang kilangut kiparlok jong udanya kita kilong usharak umishak muraban nego. Nila mancim kene je tu kana na kitab Daniel kalnong keba lai kada kot keba ningkong hado balai pau. Hakari Babylon udon uwes iem ubasen syar miyak tagari. Utaus iem kuteng us iem Nebuchadnezzar. Utaus iem ude ubam nget ya ublay uba em. Te nakata kadaw ula taw ya we udur blay nakaksian. Baula ong manmani bandam yaka. Ula buah kamadan dura. Hadim ladap shna ula pa kubar kirang ba bakin dam manmani yaka. Baka hukum kala ong hamar pila yo sngo ya kijing sawajong kijing put pendam manmani yaka. No bamdam on bad yaki hakalawading kabla thang raham. Kani ka hukum kala penkman yaki syakri jong usiem baki lakwa bamwadaw yaki ju
Kini ki syakri usiem. Hadien bala put ya ki jing put. Barok kilai adam lai stana kita lai ngut kisamla. Hang ta ki syakri kilai i. Bai kilai mare penstat menyatu usiem. Di kilai alam ya kita kilai ngut kisamla sya usiem. Bat usiem laong. Do dampat mani kata kadur blai jong u. Henry Shadrach Meshach baru Abednego uang. Kusiem ladau blai jongi ubaim ulaban pelat yengi nakalawar ding balak thang raham mana kti jong me te onle ekata. Henry wada omle ru kusiem tote bangin numane nedam yakadur blai jong me. Usiem ula bitar lap yakita juba jongki. Ula hukum yaki syakri bantang yakata kalawar ding hinyausha. Kajing klut jong kata kading kalak thang ya kita syapai bayalam kita kilai ngut. Bat kila berat yaki ha kata kalawar ding. Bat usiem ula pet sya kata ka ding. Bas kem baula yo i sangot ki bayat ha kata kalawar ding. Baula kali yaki syakri jong u om dei bangi berat lai ngut ha kalawar ding. Ki syakri ki jubab hoat siem kenrat ni berat lai ngut ha kata kalawar ding. Usiem laong nganre ngai i sangot ki ayat kai kam sya te kam sya kum ha kata kalawar ding. Wat ubasau ulong kum angel. Kum tau usiem man petikana ulalai hajan bola perta ko Shadrach Meshach bat Abednego syakri jong bahak le tam. Tu ya mino na kane kading. Barok kiba ya don hangta kilaya lum menyepet hajan bakilaya jonga ban pet ye kita kisamla bar kila ami kim shim ing tang khendet ru nado na khle usnyo kijan ki kham shim min saw usim ula ong long ka bakr khu yo blai jong phi ba ula phayu angel ban pelat im ek syakri wat hado ban pin kenya ka hukum jong usiem bat kendo ya ka jing im ban dam ki wei ki blai lat na jong uhi usiem na bukhana za ula maha mi ki breu ba uno ubakran persha yo blai jong ki on pata lingkhot lingkhai ki bat on pin prapum ya ka yin jong ki om don pat ki wei ki blai kum blai jong Shadrach Meshach ba Abednego ba ngidei ban mani bat usiem ula pen kiu yaki ya ka kerdan ka bakam he ka jing sneng jong kan ye ka jing thok kana kalong bangin habdei ban donjing shanya yo blai ban pelat yang ni na ka jing sneu kum bola pelat yo Shadrach Meshach ba Abednego na kalawar ding na ka ban tabrong jong be amen. Nga aingo yo blai bangala ban sim mentah kan ye ka storytelling nga kerteng ulo ki bon sim liek nga thok kana sapang udebet bat ukoliat udebet udai ukun Israel udai ru u nong ap lang brot udon prangot para upa jung u lapa ya u debet ban lej aicha ya kiman jong u haka tma bat ki Palestia udebet aba ulapoy hangta ula yo sngow ya u koliat ba ula kran ben ya u blai jong u ulabtar te kumta udebet da ka jingslor ula yang ula mi shakmat ban yang yale tma bat uta rat ba goliat udebet ula yang yale tma ya goliat tang da san teliki mau bok tam nurut wa udebet ula yang da ka jingslor hangta klam tiar yale ne jing yada hanrei da ka jing shania bat jing scam ha ublai udebet ula job ya u goliat udebet ula job ya u goliat udebet ula job ya u goliat u bala kelon yap ha ka madan tma ka jing hikai ba ngi yo na ka ne ka jing ya thu kana kalong bala dangi sham bat kendo ya ki
bat kenduk ya gicing ngidei ban ngai bat shania ha ublay nak berom tau ublay aman. Tingila yo sengau kumto ya kini ki story ki bedei syapang ka ketien ka jong ublay kemen ki hab kibret kila ai ya kani ka ketien ka jong ublay kila ya tho ya ka ka ba ka ketien ka jong ublay ka don ban ya tho leng ba jong ki hab kibret ngiyo i ya ka sap ka ba ublay ai gini ki hab kibret ki ba kila ya tho hala ka jong bar ki ya tho ya ki syakri ki jong ublay bar ki da don ro ki nuksa kala long ka jing ker khu ya phi ki ba pej ki hab kibret ki badan ki sam ki badan ki jaka ki per ki ba pej ya kanega Good News TV channel ki la yo i gini ki hab kibret ki la ai gini ki jing hikai ki ba per ya gini ki story naga ketien ka jong oblay kala long ka jing ker khu phi sngo bharo ba phiru phinlong ki ban ban syakri oblay ha ki por baro te ha kanega por nga ai kublay gini sa sisian ni gini ki hab kibret ki bla ai ya kini ki story ki ba per dengan dia por ngadan ban ongkum ni ya ki hab kibret bat kum jo de ki bla he la san ngadan ban ongkum ni yole se pidon ni ka sap ka telen ka ba pidon haga jing em go jong pi ya ka ba bulai ula ai wan ya ka ban pen i ya ka sap ka ba ublai u ai lengba jong kane ga Good News TV channel lengba jong kane ga program jong ka na ki persara kan long ka jing kerkhu ya ka jing em ka jong phi kum ki hab kibret kan long ka jing kerkhu lang yang i lang baro kalong ka we kalong ba pin pendon buram yu ble lengba ki sap ki talent ki ba ublay u ai phi to ublay kerkhu ya phi lang baro bat ikini ginang isem bentalang baro ur kerkhu iki yang gisam ji ber ki hab beret ro ikitu ki bam pat syam layo ya kaban ya sim bentalang ba kani ka por rei kin yo ya kaban yu ilang ba kani ka channel kin long kajing penkan mau eki bar kelor kajing silor eki ro ka we kisi kin yo ban wan ya kaban sim benta leng ba kani por bagi yo ban sami ka kitin ka jong blai leng bagi sap ki talent ki jong ki te ha kani ka por ngin yo no ya kaban ai ki jing penbena ki jong i kalong kum ne sengap ba ki ba pej ya kene channel kum ka jing seng khna moyong bala jing seng khna balang moyong kan sadon pan ya ki we pat ki program ha ki we pat ki tayo kata kalong ha ka khat lai tarik ubenai Julai kan sadon ya ka we pat ka program ka bakum ka jing seng khna kanwan ya ka bandin ai ya kane ka program te hagane ka por ki program barok ngila yo ban pendap leng bagane ka por te ngin bo ka jing duai ban ngin sa kerkhu re ka jing penuai ka jing ngila bagane por to ngin ya kerkhu ai ka jing kerkhu penuai leng bagane por nyai ngo ka jing ron kat ka jing leng ba jong ngene ka por ka bangila yo trai ki program kum ki hap kibret kila yo ek ban penpau ya kita ki sap ki talent ki ba metrai me ai hoi kila yo ban pen sengau ki story ki bi tho syapang ki briu ki jam eleng ba ka kchin ka jam metrai ki ba don ro ka jing sneng trai ki ba don ro ka jing kentu ya ka jing em ka ji khamtam me ki kumjo re ki hap kibret trai don kat ro ya ka de ka por ya ka bangila yo ya ka ba kum ka ni galan ya ka bangin pen priang ya gospel ka jing pen me ka jong me leng ba jong ka de ka por ba leng ba jong ki hap ber kalau long ka jing kerkhu trai ya ki we pat ki men sim ke bokodor bat ha ka ba wai no jong gani ka jing syakri ka jing tu da ai ba ka jing ba ka jong ublay ukpa u jongi u bana bam jukut seduk ki bam jukut ka jing ai ka jong Jesus Christ u ba utra jing lemro bat ka jing te ka jing so ka jing slok ka jing mensi ma koi ba kini bro lai we blay kini ai song sa ro rengkat bar ka jing seng khana ka jing seng khana balang moyong rengkat ki jing seng khana ki badan hagane gari ki ba ye ka jingi ki badan ro chakane ka sla jangane ka perthai paro tra ki ba kan mau ye jaga kerteng ka jame nadu menta lashai shadu ki arta ki babam jukut ba ro amen.